Ki nong yalam na kiken hun seng tremon sngobha kum ka ARK Foundation MSNP Plus MUF TAG ki batrei na ka benta ka bha kamiat ki nong shong shnong ka jala ki ba imran kat bot khunyang HIV ki ba di drugs ki lahap banmi hi shakmat ban yalap pen sngo shak ki parabrio ya ki la jing sumar halor ka jingpang tuberculosis ki nong yalam ki laong ba ki don ki jai dawai 3HP bat ka sorka nakabanta ban yadai ki ba imringkat u HIV ban lai nakabangat jingpang TB henry kim juyo jingtep halor kani bat ka jinga jingtep ka sorkar kamlong ka basai halor kani dak ba penpau ba ki ba im bot khunyang HIV ki long kloi ban yo kam jingpang TB ki laong ba ki brio kim dei ban yap ha ba dangla ban yadai ki kilai thu ba ki ba imot khunyang HIV ki lanang kiyo bat tang ki khanna harilom jentia kin omdunai ka shispa ngon kilai thu ba ki don baro nyo hajar ngot ki ba imot khunyang HIV ha ka jala baro ka wei nilai kren ber ki bor sarkar it's kadi apo ka meeting hi ba hakapur bangidani advocate ada apren bangidani side ber ki district administration ba ki nanra ai dawai dia hata bangitip ba 3HP udan ha kabaning kong ngalong nongkuno kusno artatin nama kuno taw dawai na poi demdon batit henry hadin bagi district TV officer jong kadi janji hills ifintip buni dawai udan tinilani dia kren barki ni kumki brio wa em baru HIV balik ni kwa ni dawai nama kan kamduna kata kapil border dan jingbon dawai ke jingdi dawai naman kasni and plus ka research company ba uni 3HP ude combination jong iso naze baru rifampicin company lu ba uni dawai ukamlong superior bani kini ki dawai ada TB. People don't have to die from illness that are preventable and treatable in matakapor nomor bol ba iskum sano kandong minang yosno ba bayang TB iberiyo hijab na kani complications ba mi na TB timentan nang lembah kani ka lat patai kubor ka bang iwan mentara press conference ni kwa bani thu iberiyo ke pila bani da ya de na ka jingpang TB iklum hapo west jentia ni don kumba khandai kunyo hapo east jentia hills ni don kumba khandai pu I think Chennai Shapo East Asia's how many children we have altogether? Around 100 iklum infection. If HIV, you have a tie for Benglaya, Nilapoi, Palang, Ebin, Yomacha.